Ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi kaba 23 kan long ha ka Balang Presbyterian Nongstoiñ ha ka 28 tarik u Rymphang 2025 haduh ka 2 tarik Lber 2025. Ka Balang Presbyterian Nongstoiñ haba phah ka kyrwoh khubor ka la ong ba ka jaka long jingïaseng ha ka sngi U Trai, kata ka 2 tarik u Lber 2025, kan long ha ka madan harud surok Intermediate Lane, Nongstoiñ Wahkaji, hajan TB Hospital Nongstoiñ. Paidbah baroh, kane ka long ka khubor kaba wan sha phi na ka office jong ka Balang Presbyterian Nongstoiñ ha kaba ïadei bad ka jingïaseng KJP Synod Sepngi Samla 2025. Ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi kaba 23 kan long ha ka Balang Presbyterian Nongstoiñ ha ki tarik 28 February haduh 2 tarik March 2025. Ka jaka long jingïaseng ha ka sngi U Trai kan long ha ka madan harud surok Intermediate Lane, Nongstoiñ Wahkaji, kilometer kaba 2, hajan TB Hospital Nongstoiñ. Ki nongkren ha ka sngi U Trai: ha ka por 10 shiteng, Reverend L Nongrut. Ha ka por 1 baje shiteng, Reverend E L Kharmawphlang. Ka jingïaseng ha ka por 6 shiteng janmiet kan long hapoh ïingmane bad ha ka phyllaw jong ka, ban kren ïa ka subject balang kaba ong ka kyrteng jong me ka long kum ka jingïohi ba la theh noh, ban kren da u Reverend H K Nongpsap. Ka Balang Presbyterian Nongstoiñ ka khot sngewbha ïa baroh ki paid riewngeit na ki kynhun balang bapher bapher ban ïa wan sha kane ka jingïaseng ha ka sngi U Trai 2 tarik March 2025. Ka balang na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah ka la pynbeit ryntih ïa ki jaka ïeng kali na ka bynta kane ka jingïaseng Synod kumne harum. Wei, kiba wan lyngba ka surok Shillong Nongstoiñ Sohpian kin rung sha baroh ki parking bad ki madan kiba don hapoh sor Nongstoiñ. Kaba ar, kiba wan lyngba ka surok Rambrai Nongstoiñ kin rung na ka shnong Tihsaw sha Lad Weitang shaduh Khliehïew Nongstoiñ. Kaba lai, kiba wan lyngba ka surok Riangdo Nongstoiñ kin ïaid lyngba ka surok Nondeiñ Lawap Wahriat shaduh shnong Nongstoiñ. Kaba saw, kiba wan lyngba ka surok Maweit Nongstoiñ kin ïaid lyngba ka surok Nongpyndeng Wahriat shaduh shnong Nongstoiñ. San, kiba wan lyngba ka surok Mawkyrwat Nongstoiñ, kumjuh ruh kiba wan na ka surok Umiep Nongstoiñ kin rung sha ki parking kiba don hapoh u lum jingtep Mawpior hajan jaka long jingïaseng. Ka Balang Presbyterian Nongstoiñ ka kyrpad ïa baroh ki nongwan jingïaseng ban ïa burom ïa ka jingpynwaïaid jong ki traffic police volunteer khnang ba kan ym don kano kano ka jingtheng kali. La kyrpad ïa ki paid wan jingïaseng baroh ban kiar na ka jingïashong khapngiah ha ki kali jong ki, kumjuh ruh ban kiar na ka jingpynher stet ïa ki kali jong ki khnang ban lait na ki jingjia kiba sngewsih. La kyrpad ruh ïa ki nongwan jingïaseng na ki shnong kiba marjan kum na New Nongstoiñ, Upper New Nongstoiñ, Nondeiñ, Lad Weitang bad kiwei ki shnong kiba marjan ban ym ïarah kali ha ka sngi U Trai por mynsngi khnang ban lait na ka jingkhapngiah, namar ka jaka long jingïaseng ka long kaba madan bad kaba dang jan. Paidbah baroh, ka balang ka la pynbeit ruh ban ym shah die jingdie harud ka surok bah Nongstoiñ Wahkaji Mawkyrwat kum 200 meter ei ei na ka jaka long jingïaseng, khnang ba kan ym don ka jingwit ïa ka ïaid ka ïeng jong ki nongwan jingïaseng. Ka Balang Presbyterian Nongstoiñ ka kyrmen skhem ba kane ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi 2025 kan long kaba shit ba shngaiñ naduh kaba sdang haduh kaba kut. U Blei un kyrkhu bad un ïalam ïa baroh ki nongwan jingïaseng sha kane ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi 2025. Khublei shibun ïa phi baroh.